Ki runar ki bamla bantip ki don katno ngut kila prong jubor nin miet shiteng synnia jong kat khandai tarik Jymmang hapoh ka State Bank of India Umiam ka badan thain ICAR da ka jingthmu bentuk ya ka pisa bat ki jingdon remdor hapoh ka bank kat kum ka khubor bayolum ki runar ki blashim kabu ya ka jingdum jong ka miet ki od ya ki grill jong ka jinghang yet ka badan hakarpong banyo rung shapo kini ki runar kila persyang menkendang ya ka drawer ka babu pisa hakan ya ka bank hendak kila haban mi theli namar ka jimbam la pli setia ya ketika kambaman lalap di kinong ka bank hendak ka step singing kong ki bla petip marmar syaki pulit ka Umiam police station bakin wan le ka badan kam ki pulit lem ka kinhun crime branch kila wan poi hapoh ka bank bagi la penlong ya ka jing tokit benyok sa ya kini ka jingjia